kari China kadai kari ke basir kai bha bat ka ba omla asu ban moddor ya kan jing start je kari China bat ha kan ka video pila bani I ba une we u jing thong ubala su hybrid lane ubala su Shna da kari China la su milai lang do jing thong bat kum ju ka pylleng syiar malakala su tu jing thong bla pen mi ya kita ki pylleng la ong ba une u dieng la Shna karkhana je kari China bat une u dieng menta ula sapriang hakalang sodang cakap pertai hakabaki breru kelai thiet bahayu ne dieng balatip kerteng kumutau eggplant tree bat ki ek dak ba pelang ya kari China bakan Shna sen nek tiki dieng ki ba penmi dan ki ba khap peleng laang baki daw ki lang ba ka jing bun pat bala jeng ki brew hang ne po pertai bat ka jing dawa ya ka bam ka di bat kham tam ya ka peleng kala nang jor kan nang mix ni ki po balaang ba kari China tang nala desimet kamla asuban pendap penbiang ya jing dan kam ski brew hakalang sodang cakap pertai dak basu bamet ki peleng bakha ki syiar hen kari China kalawat lat sendan dak basna sen da udieng bakhai ka peleng nang ba pendap ki jing dawa jeng ki brew hakalang sodang cakap pertai ya ka peleng bat ka ek jing mot ka bawan hapo ka klik jong pi ki nong pet baro sa su comment hapo jka ne ka video bat ngathrai ba bon ru nap dai jo pi pen ong bait ba ki ne ki dai ki video ki bakam kai la ne utu ding udi bala su edit la ne bala su Shna hi da ki media jong kari China